Kuble ye phi ki parlok baro khamtam e ya ki parlok rawon ki baju sautanat ban page ya ki video hagane ka channel ke jonga kata ka hanai channel tinga karpat ru ba lada pidang dei ki parlok ki badang thmai ha ka channel bat kumjuru hagane ka video ke jonga na karpat rit ye phi phinya sumpa ban ye share like but subscribe nagabanta ki khubor ki bandangwan tito mentang ini page ya gane ke jingye kop khwai do kha kabla panlong hakashnong mensngat motha kata ka pungjung iba M Elias Muksor hapo West Jante Hill District badia gane ke jingye kop khwai do kha lapanyai de ima perit lingdo gat bat ka West Jante Hill Fishing and Multipurpose Association ya gane ke jingye kop khwai do kha an panlong ha ka arphophratarik ubenai bapra lene benai agos arajar arpsau kata kabadei kasngi balang lene Wednesday but kapor khwai kandei nadu kapor khandai bejem step hadu lai siteng janmin tiki price kilong kumne harum nakamenta ka first price pinyo da ka bolero pickup kata ka 4x4 a pickup lane ka pisa pralak tangka lada pimtre ya ka bolero pickups brand new ru pin shim da ka pisa kabadei pralak tangka but nagamta ka price ka baar kandei ka brand new Celerio but lada pimtre ya kani ka brand new Celerio pin habban shimru da ka pisa kata kabadei saulak tangka nagamta bawan balai ka alto geten brand new lane da ka pisa lailak but kunjuru but ka arhajar tangka ka bailej baiwan ubasau ubasan banriu banyu bapra bakhnai but hadu ubashipo undang yo ya ka kali alto keten brand new lane daka bisa lailak tangka but kumjuru arhajar tangka ka bailej baiwan lane kum ka bai umpniang chuchu na kamta ka kardan ka bakharwei khatar khatlai khatsau bat khatsan kindang yo marshilak tangka but nakamta ka price ka ba khanriu ndang yo sanphojar namta khanniu laipo hajar but nakamta uba khatphra undang yo arpho hajar tangka chuchuru kandon ka consolation prize kata ka badei shipho hajar shikli nakamta arpho ngut teheho ki parlok rawan wanum patsabai ya kane ka kabu persang banlej hakte gasi khnang ba pinyo ban yora ya kita ki prize ki paper hakaba nakaleng jong kinok punya kilapan kre nakabenta jongi ki rawan markaba pensngu hun shushu yangi ki parlok or rawan langba kate ka notification lani kate ka notice hakaba nakaleng kinok punya kin sathe dok khabyang nalor ki dok kha ki baladon lupa hapopung enthe dok khabyang arton haka arphotorik benai bapra arjar arpsau hakapor khatwei am men step tilada don ki parlok rawan ki bakwa ban sakhilang hakati ka sngi the dok kha kila ban le kata haka arpho tarik benai bapra arajar arpsau but in shim ching khen lane in shim ching thaulut ya barok ki jai dok kha light no ka silver cup but anum sha ban psa jing bam kat bom pat de ka por khwai anre ka por ka balabu langba ki te ki dong punya insha ban psa ye ki jing bam tan da la dap ka por prashiteng men step Dijisin bala dap ki price ki parlok rawan kim deshu ban pentut handai ki jingi kop khwai kan ya be shakhman but an pen khwai habaro santali ki pung pamsha ru bandi jingdi like no kinong diwi di khyang bat kinong di tir khwai chuchu ngene pe hakabe de bat ka jingdi ya ki tiket te indi lupa ya ki tiket haka arphnyo tarik bunai ba pra arjar upsau nadu kapor khat arbaje no phaisingi enaila de ki rawan ban bu jaka da usi lane urungwiang but up da ubriu hadin 10 minit ki volunteer kinwan di ticket haki jaka shong nda dap shibje pm nweng ye ki sej bompat don striker andala dep ta striker kirawan kin hab mi no shwa shabar kapung so ga jingya jingai ban shong hakate kapung hakapor khwai kan long khatsau inchi na uwe sha uwe pat bat kan rung briu hadu driu hajar ngot kaba khamsngau tanat shishu yangi ki pait ba ru omtang ye ki parlok rawan kandei kalakidro so yakali kidro en panile kai shwa ban kut kapor khwai ladai ki nongjob kim wan shim hapo ka san minute en pan khalai biang da ki weipat tela karpat ya kinong ya le kai lakidro pina ban up
kat hadu ban dadi kita kapor ban penyelek kai ia kane ka lucky draw but ki price na benta kane ka lucky draw na benta ka first prize pinyo da ka brand new Alto K10 lani ka pisa lai lak tangka but na benta ki second prize pinyo silak tangka third prize lani prize balai pindang yo 1,000 tangka tina ka benta ka bayrung lani ka ticket hakate ke jingi kop khwai do kha kabala pelong hapo mens ngat mutha kandei tanglai 1,000 tangka shirin wiang uwe khwai naga benta ki parlok rawan but kumjuru naga benta ke jingi le kai lucky draw naga benta jungi ki pai ba kandei shi ticket kandei lai spa tangka but lada pinthe san spa tangka pinyo santali lane shibuk te parlok sumha ban shim ya gane kalat kabu la dade kirawan lane kiri upai ba hot kiri upai ba kila ban yelek kai hakani ka lucky draw dai ki parlok rawan jungi pade kin haban yelek kai hapo pung nak benta kiti ki price ki bla panyai lengba kiti ki nok panyai jong katige jungi kop khwai do kha kata jong ba period lingdo rangkat bat ka West Gentle Hill Fishing and Multipurpose Association hangni gandon ke jing maham khamtam e ya kinong di bat kinong di kyat hapo ka compound te nagleng jong kinok panyai kinom sha ban di lane di kyat hapo ka compound Sitang kumta hi na kumta kani ke jing pen bana tinga ke bok ruang ye phi ki parlok rawan baro bepin phoi shakathong sitang kata hi kublei shibun